ka surjong phi ka thong jangi Ipaibash ng Habalat Southwest Kasil District jong Kamegalhaya, kilaay ka ultimatums posngi siya ka company construction Bhagya Traders shitayo ka company shnaging kabadan Hagwahati. Namar ka jingkino bakalapan Kenya ka hukum ka balaay da ka sarkar ban khang tima. Ya kani ka company laay contract da ka sarkar ban shnagi kanro yada na ka jinshlay haslinter ka wa umngi banyada na ka jingtuwa kando bat banyada ya kishnong ki badan marjan. Henry kinong siyang shnong kikam baka jingti mau bean kabala jor baha kalaja hakapor basna. Bat kabala pensni we kajing tua khando kabala penjor ya kajing ma jong ki jingshlay hashwa ka ayom slap. ka surjong phi ka thong jangi